Kaseng HNYF West Khasil District harangkat kajingi dan langru ki dekat na Motion Road Circle bat kumju ki nongilam nak sengkeme haka praterik unai weng ki lahir syakathan langpi da kajing temu ban leje kendu igi pajba nongsyong shnong ki basa aka tekathan nak banta ban yakran ni kijing e ki jongki kate kajing temu jong kaseng HNYF kala pulom no hadin bu ba hindro samakha bala kamela de bu de ucharman ke hima raj mensaw rengkar ke kenhon ke jong u kila lej ban pensange no e kate kajing temu ban penlong jingelang jong kate kaseng da ka baula kenno ru bakim sempat layo jimpet setia ban penlong e kate kajing elang ha ka bai debat kate kajing syap pensange ban penlong jingelang nakaliang jong kinong ilam kaseng HNYF kila persang ru ban yakran sotho bat pensai kajing temu ke jongki ndrei wat hadir bala persang ban yakran sotho ru nakaliang jong ba hindro bat ka kenhon ke jong u kim sim las ngap setia bat kila hukumi kite kinong ilam jong kaseng bakin mino shisendon uba bi marbanyang Presiden ke HNYF West Khasil District ulong bakaseng kala depan pha aging pentip syagi bor jong kahima nong men south imship ya ka baulu pentik kenaru bakane kahima kala yo priang ya aging pentip ke jongki kara ji yo jing tip ji tengin pediang la la ya ki ya hang no ni ma ong tang ku ya ko ya ke jing pha ing tang ne kam de kam ma kan ni la so kwa bang no ji so kai ta ne Sengai kene namar ba nim yo jintip ruem kini kijingwan jong kini kiseng halang halor ka isu jong ka bordar mo kijing kijing son ka bangingi ya kendu baro sikata hapo jong kene ke area lang pi kimla ban pelong meeting namar menta habang nakaliang jong akum ta Sharman jong karajru ngam yo jintip natana ka bor snong ru klam yo jintip kakajing semua jing yolong ban budin yang ni ka jing bam la kini ki asli sarkar ban penbai uput sam hadu benda te nilai keran kato ni ki pang nilai keran namar ngi ba kani ka jing lasting jong ni ki bro asli sarkar kanang bu payu paiba ha jing jenjar kemun syong no alang pi lagi men simbre la debdo te dangi pai saka blok 1 blok 2 ka jo te kum ka seng nyimla ban syong klikti ban pek ba kani ka kam kan sateng na kapor te bang nimla hidu ban ap tat hadu ban dadon ke jingjia ban saya khi kore te wat apreng ke bamdon kan unu ke jingjia mentah po bodaru hengi kum kaseng simkia ban ngiwan ban budien ban sngap ke jingjia jong pai ba chane khang ba ngin ham ban wan na ke we pat kilat klenti kumnu ban penpoi saka benta ban penbo de kini ki asli sarkar ban penbai put sam kata ke jing tumu bangiwan namar hi nakaliang jongi kalong ka meeting ka baret kamdai ka meeting ka bahya kalong ka meeting ka bangin chut wat jingmot kamdai than ka dega public meeting nakaliang jongi ngila pha ka jing bit ngila yo ban yakran lomba ka phone ya u acting sem jong kane ka hima ya ka bang ngala ban kuran ngong sapha ka sithi den ngila pha ya ka sithi permission ya ka bangin pelong ya kane ka jingelang ka ne ka singi ka bamta imdon ay ban ong namar ka dega kam jongki te nakaliang kasang kalong ba nyiwan bik tik tang ya ta benta kalong ba nginyo ban sngap ya kajing syam kajing ya kenduk ka jongki ka ba dei bat ne ka border issue